Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab 2 Samuel, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19. Te u David u la kylli na U Trai, u da ong, ngan leit kiew ne em ban ïaleh ïa ki Philistia? Men ai noh ne em ïa ki ha ka kti jong nga? Bad U Trai u la ïathuh ha u David, khie leit kiew, naba ngan ai noh shisha ïa kine ki Philistia ha ka kti jong me. Hadien ba U Blei u la kyntiew ïa u David sha ka jinglong syiem, ym tang hapdeng ka jaitbynriew Judah, hynrei ha ka Israel hi baroh kawei, u David u sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka jong u ba dei U Blei uba kyntiew ïa u, ba dei U Blei uba ai u ïa ka jingjop ha ka jingïaleh baroh. Bad ha kane ka khyllipmat, ynda u la long syiem, um shym la klet ïa ka ban phai khmat sha U Blei hapdeng jong ka jingïakynduh kaba man la ka por. U David u ïoh ïa ka jingjop na ka por sha ka por. Kawei na ka buit kaba rieh kaba ngi lah ban ïoh jinghikai na u David ka long, u David um shym la shaniah ha ka jingstad la jong, um shym la shaniah ha ka bor la jong. Hapdeng jong ka jingïashem, u la wad bad u la khmih ki khmat ka jong u sha U Blei. Ka Baibl ka ong, to ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha kiei kiei baroh ngin pyntip sha U Blei, te un pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Da shisha u David, ha ka jinglong syiem ka jong u, haba ki nong Philistia ki la wan ïa ka ban pyrshang ban pynjot ïa u bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, u David um shym la leit tur ruma, um shym la shaniah ha ka bor. U la kylli shuwa na U Trai, hato men ai ne em ïa ki ha ki kti ka jong nga? Hato men ai ne em ïa ka jingjop? Namar u sngewthuh ba ka jingjop, wat lada u hi u leit ban ïaleh ïa ka thma, hynrei ka jingjop ka dei kaba U Trai u ai. Ngi donkam ban kynmaw ba wat lada ngi ïaleh ïa kano kano ka jingïaleh ha ka jingim, dei U Blei uba ai ïa ka jingjop. Dei U Blei uba ïarap ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingjop ha kano kano ka jingïashem bad ka jingïaid lynti ha ka jingim. Te hangne ka Baibl ka ong ba U Blei u la jubab ïa u David da kaba ong, da shisha ngan ai ki Philistia ha ki kti ka jong me. Bad la phin pule ha kane ka lynnong baroh kawei, phin ïohi ba u David u la jop ïa ka thma, u la jop pyrshah ïa ki nongshun ki Philistia baroh kiba wan ban ïaleh ïa u. Bad U Blei u la ai u ka jingjahthait. Bad U Blei u la ai u ka burom. Baroh ka dei na ka daw ba u David u la nang ïa ka ban phai khmat sha U Blei hapdeng jong ka jingïashem. Ha kane ka sngi kaba mynta, lehse kane ka lah ban long ruh ka khubor na ka bynta jong ngi lang baroh, ba ka don ka por ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la shaniah ha ka jinglah bad ka jingstad, bad kaba kut ka long ka jingshah rem. Hynrei lada ngin phai khmat sha U Blei, ngin ngeit ha U Trai, wat na ka bynta kaei kaei kaba rit eh ha ka jingim ka jong ngi, nga ngeit skhem U Blei u sngewbha eh haba u ïohi ïa nga bad ïa phi, ki khun ka jong u, ngi pynlong ïa u ka bor bad ka jingshaniah bad ka jingkyrmen jong ngi. Namar U Blei um kwah ïa kaba ngin sarong. U Blei um kwah ruh ban ai ïa ka burom shawei pat kaba dei ka jong u. Te dei na kata ka daw, lada ngi ïakynduh kano kano ka jingeh, kynmaw ba U Blei u thmu ïa ka ban kyntiew ïa la ka jong ka kyrteng lyngba kita ki jingeh kiba ngi ïakynduh. Bad haba ngi phai khmat shisha sha U Blei, U Blei u leh ïa ka kam ba, bad U Blei ruh u ïoh ïa ka burom. Kynmaw ba ka thma kaba ngi kynduh ha ka jingim kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Trai. Ka jingjop ka dei ka jong ngi, bad ka burom ka dei ka jong U Trai. Ngan ong biang sa shisien, ka thma kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Trai. Ka jingjop ka dei ka jong ngi, bad ka burom ka dei ka jong U Trai. To ai ba U Blei un ïoh ïa ka burom ha kane ka sngi. Ai ba U Blei un ïoh ïa kata ka jingïaroh lyngba ka jingjop kaba ngi ïoh ha kane ka sngi. U U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.